ko himmen ko para bayit hautrai Jesus Christ Jngoh ha ka gospel minta kasngi ka jingit ka palat jong ka Mynsiem Lazarus bad kadva ngidangdon ha kene ka tayo Bakhuid ngila ban yo I u Jesus pelut kambun por ha kene ka Mynsiem haduh sngi pale u Jesus udang pelut ya ka por jongu ha ka jimpuson but nginum Jngoh kampalat eye ka ba Jesus lale mangas ngi ushait leisha Jerusalem badu pen kre pen krum naga benta ka jingyap jo kumbangi don ka jingya senghe ngi pen kre bha u Jesus ro udang pen kre naduh ngi utrai haduh ngi pale udang pen bet ya ke barra badon kam naga benta ka jingyap jo leseng imju don ki bru ba pen kre kumne haba ki tip ka por jingyap kawan kalajan henry Jesus u pen kre naga benta ka jingyap usa haying jong Martha Mary badu Lazarus badu lalait mangas ngi badu la kibun sin lese haulum olibet marveshimet lese wala kibun sin ha ulum Calvary marveshimet lese wala shong duai bun sin lese wala shong duai bun sin hak per Getsemani shuaban kem yawu udang perlu shibun kapor udang ya keren badu play udang ya side nagabinda jongi bade hakum kene ke jimpen kre jongu Jesus ka Maria kalayo jim prasad bad lese Jesus ki wala prasad yaka ba kade ban pensle ya Jesus namar kimyo por ban pensle haba ulaya bat kumba ngitip ki ju klam pensle ya Jesus kat kum ga dostur ban pensle ya kimetiap shuakane kat bau Jesus dang em ka Maria kala pendep ya ka bade pen pendep hadin ga jingya nagata ka daw Jesus wong kadang le ya ka kam ka bakhraw ka ba pimla ban sautu Judas ulas ngautud namar ulong ubaken pisa ulong nong tu bad uladon barabor ya ke jinglong ba ulong ubayit ulalong kwan lalot ulong ubakwan lalot ha ke jingim jongu namar kata ka daw ulaken pisa ko himmen ko para ka Maria kawe ke liang bad u Judas kawe pat ke liang ka Maria kadang penkre ya Jesus naga binda ka ngitep u Judas u kangla dia ka banle ya ka akal jingle niyam karti ka bade ban pendep u Judas udang ken ya ke baro kalalong ka los ka Maria kalang ken ya ke baro kalong ka jimmen toy ngidon ar jait ki banget kumne don kawe ke jait banget kiba kloy ben perlu dia ka por ka kanda jongi ya ka jingdon jingem jongi ya ka sap ka pong jongi naga binda ban shakri ya utrai kawe pat ka binda jonga jingim banget kalong kiba ken pisa ladang isna ye ki mane baba ki ong Balei ngi perlu katne pisa habangi pan ya ka jingira ban penkraw ya ka sngi burom ukris ne ban penkraw kano ka jingim ban mane uktrai ki ong Balei ngi don kam ban perlu pisa henre kita ki ju ki briu ki perlu kaya ka pisa ka tengga naga benda ka kamperte henre ki ju ki briu ki bread laki laka ya ka pesa naga benda ban pensngau ba haba po ya ka benda ban ai ba jingyarap ya ka balang kilong kapana ba de kane ka jinglong kalong ka ba matam Balei u Judas uladon hau ya ka dakashin ka ba pinjin jariawu uladon hau ya ka jingtalot jongu kalong ulong kwan lalot ya ka pesa ka tengka bad ulalong ro uba it palat ya ka jingsngo bha janga perte bad wat ha ba utipro wat ha kene ka jingjia shimla kila ka bamot buona pedeng jongi ladangi puson binia ban ngi puson ialade ngilaban yoi ngidon gi jing talot
Ngilaban don ke jing dom, ke jing betar, ke jing kwa brai, ne jing sarong ki kive ke jing jalau ngoi kumbangi puson halor hinyu Tylli Ki pop bakhraw. Henry wat hadin bangi tip yakane ngim treban kala kabamod ngim treban pinbait kata ke jing tolot ne kita ki pop bakhraw kala banyalam yang isya ka pop baya. U Judas ula peni syai kadar badulas nguturu udon ke jingkuan lalot badulong ubayid palat ya ka pesa pisa ka tengka lempa kata ka jing tolot jangu ula shat kala ya jisu lada unjin dalas ngutu kam koloi kata ka jing tolot badu treshitam ban pinbait kata ka jing tolot jangu unjin dalam u apostol jangu bangin jin dala kot yawu ko Judas Bakhuid. Henry na marba treban pinbait ya kata ka jing tolot kata ka jing tolot hi kapelong yau ban shet kalau jisu haba ki bru ki terwa hawu laipus by rupa ula pediang ha ka jing hun Mynsiem namar ula kam dia kaspa ban yau jisu lada unjin dala koit na kata ka jimong ilaban nong kalaban long ka jimong hawu kane kalong ka jimlin basiniu jamu kane kalong ga jing tolot jangu henry tre shitam kin diatru ban pinbait kata ka jinglo ha ka jingem jangi rukum ne ko himman ko para nis kautu kiye kita ki jing tolot leseng ilong ge bajai tu jai pade leseng ilong kwan lalot palat leseng ilong ge bajlau ngoid leseng ilong ge brai palat henry wan hadin bang kapal kata ka jing tolot hangi ngim ju duai ngim ju trang ban kala ka bamod ngim ju le eye ban pinbait ban long ki Bakhuid ba namar ba ngi Mynsiem le se ngi ong ko Judas apshua sakawai pat ze ne sakawai pat kalan ne ngan imkum ne sa shisnem but kum da ter don bon ki bri ki buteng wan hadin ba kitip ki don ki jing tolot ba bon jai wan hadin ba kitip ki don ki pop ba bon jai namar ka jim buteng jangi namar ka jim Mynsiem jangi namar ka jing jai tu jangi namar ka jim Mynsiem ban plab pop namar ka jing sarong jingim jangi ngi ngop shaka pobayap hangne u Judas u Jesu lai khawu bon gilat kalindi ban pinbait kata ka jing tolot henry shim kya shisha ya ka bau Jesu la ong kaddu kadwai kai ka balajia ula shet kala u Jesu badula penyap ialade ula le ya ka pop bayap ula le ya ka pop bayap ula le ka pop Pyrshah yo Mynsiem Bakhuid haba ula shet kala u Jesu nangda ula rai ban penyap ialade ula le ya ki pop bayap bad num penyap ko himmen ko para ha ka jingim jongiru ngidon kamban puson jilliu u Jesu dang angai hangi bon gida kishin na ki posha ki por habangis ngauto pidon kane ke jing tolot le se pilong ubru barabor be ek jia hayingasem le se pilong ubru badi buai tanglang le se pilong ubru ba domriang le se pilong ubru ba kwan lalod le se pilong ubru ba brai barabor pilan ban yoi ha ka jinglong jompi bad kadbau Jesu ai kum gini ki dakishin kala ka bamot kloi pinbait kloi kam da me ha kene ka tayo Bakhuid shimkhia ia ka sur ba savajung Jesu kramba piru pindon benda badu Jesu rengkat bat ki apostol habau Petrus ulas ngawtu don jing talot ula kala ka bamot kloi u Jesu la kinti buram yawu ha ka jingim jongiru ngiru ngilong ki brio patolot bon ki benda henry pin kloi ban kala ka bamod pin kloi ban pin bait knamba pinnam babe pinnam sosi pinnam penyap ialade pinnam ngop ha ka pop ki baya tongin duai naga binta ka ni jingai ha ka ni Eucharist Bakhuid Jesu bait karku kardo yangi pensle yangi bangin dupla ben yo I bar soto ya ke jing to na ke jing talot bangin dupla ban shim ya ke jingrai ban kala ka bamod bangin nam yai bateng ban le ka jushi ka ju bangin long ki kon papinrit ialade bangin ya ka babatam hame kumbala ya ka Maria ha ka kijat jame enyaro ya utrai Jesus Christ